Don i trai jingpyrkhat jong phi ha jabieng, balei ngi bakla ba ka headshot jong ngi kam ngat ha khlieh lane ka stuck noh hapoh body. Kawei ka dei ka jingbakla jong phi ka dei ka aim lock. Hooid, da phi watch shibun ha na YouTube phin ïohi ki video ba kiba pynlait aim lock. Da phi lah ban sngewthuh pat ïa ka video jong nga, phim donkam shuh ban peit ïa kino kino ki video ruh. Ha kane ka video phin ïoh full aim lock jong ka video mo. Hooid, balei ka stuck ka aim lock jong phi sha lane ka aim lock jong phi sha ka ngat noh ha body. Lane phim lah shuh ban pyncontrol ïa katu ka aim lock, ka sa ngat noh ha body, kam ngat headshot ruh mo. Ha kane ka video ngan batai ïa phi sha kumno ba phin buh ïa ka aim lane buh ïa ka aim lock. Kumno ba phin drag ruh ngan hikai ha kane ka video, ïa phi pynkut mo. Hooid, ïa don ha khlieh jong phi ka Desert Eagle kumne, ïa don enemy hajan mo ba phin ïohi enemy ba phin drag. Phi use ka wide aim lane ka aim kaba lieh. Ïa phi kin leh kumno ba phin ïoh headshot mo. Da phi use da ka red aim ka mut kan stuck ha body jong phi katu ka aim. Da phi use da ka wide aim, da phi dash ka ruh drag jong phi ka mut kan ngat ha khlieh. Kane ka gun SMG pat, da phi use hajan, da phi drag da ka aim ba red kumte, phi pynred lypa ïa ka aim kan lock ha body. Pynlong wide ïa ka aim sa long reload artat ïa ka gun jong phi. Sa siat, da phi i ka ngat ha body shisien, te reload artat lane change ïa ka gun, phin ngat hapoh headshot. Ale ngan pynsngewthuh bha ïa phi sha ha kane ka video shakhmat. Bun ki pro player ki reload artat ïa ka gun ba ki siat artat mo. Hooid, ngin ïa kren sha ka wide aim lock, kumno ba phin use ïa ka wide aim lock mo. 90% ngi use ïa ka wide aim lock ha ki gun one tap mo. 10% pat ha ka gun SMG, kine kine ki gun ki air gun. Ka wide aim lock ngi lah ban buh napoh, lane na jrong shiliang kumte, lane napoh kumto phi lah ban buh ïa ka wide aim lock. Lane na shiliang kumte phi lah ban buh ïa ka wide aim lock. Da kynmaw ba pat ba phi buh ïa ka aim hapoh madan shapoh, te phi lah ban drag straight drag sha jrong. Da phi buh kynriang ïa ka aim kumto ba phi lah ban drag rotation drag, lane kynriang lane pyndrag mo. Da dei ba buh SMG lane ki air gun phim dei ban buh ka aim kumto mo, phin buh kham na kynriang. Peit kumto na kynriang phi dei ban buh, phi lah ban drag rotation drag lane da khot drag kynriang mo. Te mynta ngin ïa peit sha ka red aim lock, kumno ba phin ïa use sha ka red aim lock mo. Ka red aim lock 50% ka don ha ka one tap gun, 50% ha ka SMG gun ka don ka red. Da phi use kum ki Dragunov, ki Woodpecker, ki ïoh, phi lah ban buh ka aim napoh lane ha body, phi lah ban drag slowly drag sha jrong, ka dei ka straight drag, phi lah ban buh ka aim ha madan lane phi lah ban pynred lypa kumte ka aim. Te phi lah ban drag straight drag mo, slowly drag phi dei ban drag mo. Ha kine ki shotgun pat, kine ki shotgun ki ïoh phi lah ban wan hajan, lane phin drag kham eh ïa kine ki gun pat hajan, phi lah ban drag rotation drag, lane kiba drag kynriang pynphai jingsiat kynriang, phi lah ban buh red aim mo. Kane ka dei ka trick jong ki shotgun ba rukom drag. Ha ka SMG gun pat phi lah ban drag straight drag, lane ka rotation drag, ha jngai phi lah ban drag straight mo, ba phin, ba kham low ka straight jong phi ban drag. Ym drag over than ïa ka straight drag jong phi. Da hajan pat phi lah ban drag rotation drag, kham hajan enemy mo, phi lah ban drag rotation drag, ban lait ban stop ka aim jong phi. Hooid, da phi don ka SMG gun ne kino kino ka gun hapoh kti jong phi, phi lah ban suk ban drag ïa ka aim lane pynleit roi sha enemy, ka don ka aim jong phi ruh haba biang ka aim mo. Ym dei ba pynleit roi sha khlem ka aim mo, ka aim jong phi ka dei biang perfect ha khlieh jong phi. Kane ka aim jong phi phin ryngkat bad ka khlieh jong phi da khlieh roi. Kane shong ha SMG gun lane ha shotgun mo, kata ka trick jong kine ki pro player, tang shu drag beit phi la ngat headshot. Donkam ruh ba phin buh aim biang shisien. Kine ki dei tang ki trick hapoh ka shotgun bad SMG gun. Kane dei ki video ba nga sngewbha, por shi sngi tam ba nga sngewbha ïa ki video. Te sngewbha ba phin ïa like bad subscribe ïa ki video, share lang sha ki next video, sngewbha ba phin ïa like.